Kwah ban ong ïa phi, khreh noh katba ka por ka dang don. Te nangta lada phim pat ïasuk bad no bad no, ïasuk noh. Lada phim pat phai Trai, phai noh. Lada phi dang pyneh, pynjem noh ïa ka dohnud ka jong phi katba ka por ka dang don, nga ong ïa phi. Te nangta lada phim pat shakri bha ïa U Trai, phai noh da ka dohnud baroh, shakri noh. Wat nym ai shiteng shiliang ka dohnud ka jong phi, ka jingim ka jong phi sha pyrthei, shiteng shiliang sha U Blei. U Blei um kwah ïa kata ka shiteng ka jong phi, u kwah ïa kata ka shispah ka jong phi. Te nangta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, kylla ka mut pdiang ïa U Trai, ba nga ngeit kiei kiei baroh kin jia long thymmai. Ba U Trai hi u la jan wan ban rong noh ïa kiba ngeit. Te ka daw long ready. Long ready, ka jingrong noh ka la jan. Nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei sa shisien ha kane ka por kaba mynta, ba nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong ka Portnet lyngba kane ka Khubor Step jong kane ka sngi. Nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei ïa kaba nga ïoh pat ban sam sha phi ïa ka ktien kaba im kaba don bor ka jong U Trai. Bad nga ngeit kane ka ktien kan da long shisha kaba ai mynsiem ïa phi, bad kaba ai jinghikai ïa phi, bad kaba long ruh kum kata ka jingmaham na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Ngi im ha ki sngi ki por ïa kaba ngim thikna ïa kiei kiei baroh. Shiphang ka la long da kumwei, shiphang ka la long da kumwei. Kumba mynta mo ngi shu ïohi bha, hooid mynta ngim ïohi slap, hynrei ki don ki por ïa kaba ngi ïohi wat ki saw aïom ha ka shisngi. Mynstep la khriat, sa shiphang la slap, sa shiphang la shit. Ka long kumta ki saw aïom ha ka shisngi. Bad ki sngi ki por kiba ngi nang ïaid ruh, ym dei tang ki aïom kin kylla, wat kiei kiei baroh ruh kin kylla ha ka por bym poi pyrkhat. Ha kata ka por ka lah ban wan ka jingeh, ha kata ka por ka lah ban wan ruh ka jingjynjar. Te nangta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, kum kiba ngeit nga kwah ban ong ïa phi, phi hap long prepare ïa kaei kaban sa jia. Phi hap long prepare lypa ïa kiei kiei kiban sa long, namar ngi im ha ki sngi em ïa kaba phin ïohi beit ïa kaei ba ka ktien jong U Blei ka ïathuh, ïa kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka kren em, kan sa jia lut baroh. Te nangta ngi ïohi mynta ha ka pyrthei baroh kawei ka don ka jingpynkhih. Ka don ka jingpynkhih ha kiei kiei baroh, khamtam eh ha kaba ïadei bad ka ïoh ka kot. Ngi ïohi mynta kumno ba ka America ka impose sanctions lane ka impose ïa kita ki tariffs mo, ïa kiba bun ki ri, ka pynkiew ïa kita ki dor ki mur ka jong ka, ïa kita ki tax na ka bynta kiwei pat ki ri. Bad kane nga kwah ban ong ïa phi, ka wanrah lehse ïa ka jingma, ka lah ban wanrah ruh sa ïa ka thma de ha ki sngi kiba nang wan. China mynta haduh 145% ka pynkiew ka US ïa kita ki tiar ki jong ka, ka pynkiew tax. Bad kane kam ktah tang ïa ka China, kam ktah ïa ka India, ka ktah ïa ka pyrthei baroh kawei. Bad kane, ha kumba la ka ju long mynshuwa, lada ka long kane ka dur kan jia beit ka thma. Mynta lada jia ka thma, kaba mut kan sa wanrah beit ïa kiei kiei kiba sngewsih, ïa kiei kiei kibym sngewtynnat. Bad ngi ïohi beit ïa kane kawei ba ka jingwan ka jong U Trai ka la hajan haduh katta katta ban sa jia kane ka thma. Ban la jia kane ka thma, kaei ba ka ktien jong U Blei ka ïathuh, nga ngeit ba ka ri America kan ym lah shuh ban ïeng. Bad nangta ki ri jong ka pyrthei baroh kin wan ban ïaleh pyrshah ïa u Israel. Mynta baroh mo ki shun ïa u Israel kumba shun ïa kaei da, kumba shun tyllong mluh tyllong sying mo, kum ngi Khasi ngi ong. Hynrei kam ki pyrthei mynta, ki ri jong pyrthei kim nud ban leh ei ïa ka Israel, ka daw ka long namar ba u dang don u Big Brother, lane u dang don uta u hynmen rangbah ba uta u dei u USA, ka US. Te nangta ynda la khlem ka US, phin sa peit ki ri baroh jong ka pyrthei kin wan ban thombor ïa u Israel. Sa peit ïa kata. Hynrei ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, lada phi pule na u Ezekiel ka lynnong kaba 37, ngi ïohi hangto kumno ba ka Israel ka khie im biang hadien 2000 snem mynshuwa ka la jan kut. Hynrei ka khie im biang, kata ki shyieng kiba tyrkhong mo, ki khie im biang bad ka kylla doh biang kumta ter ter ter. Ngi ïohi ha ka lynnong kaba 38, ngi sa ïohi hangne ba kumno ki ri jong ka pyrthei pat kin wan ban ïaleh pyrshah ïa u Israel. Kata ka dei ka jingshisha, kata ka dei ïa kaba ka ktien jong U Blei ka ong ba kine kiei kiei baroh yn sa pyndep beit ha kane ka ïa, yn sa pyndep beit ha kane ka juk kaba mynta, namar ka ktien ka jong U Blei ka dep kren shai ïa kata. Ba U Jisu u ong kane ka pateng bynriew kan ym leit noh tang da la pyndep noh ïa kine kiei kiei baroh. Te dei tang kwah ban ong ïa phi, to long phi kiba la pynkhreh ho. U Trai u lah ban wan ha kano kano ka por, ka jingkut ka lah ban wan ha kano kano ka por na ka bynta kita kiba ngeit ïa U Trai. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, kumba ka Nineveh ka kylla ka mut ka ïoh jingpynim, mynta nga kwah ban ong ïa phi, lada phi kylla mut phin ïoh ïa ka jingpynim. Hynrei lada ym kylla ka mut kumba ka long ka Sodom, ka ding na bneng kan sa hap. Ka ding na bneng kan sa hap, kan sa pynkut noh syndon ka Sodom bad ka Gomorrah ki kut namar ba ka ding ka jong U Blei ka hap. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, to long phi kiba la pynkhreh kein. Namar U Jisu u ong, nga khmih nga wan kloi. Lada ngi pule kane ka por na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 22, kane ka dkhot kaba 12, ba U Trai u ong kumne, u ong ba ha khmih, nga wan kloi, bad ka nong jong nga ka don lem bad nga, ban ai nong ha uwei pa uwei baroh kumba ka long kata ka jingleh jong u. Nga long ma u Alpha bad u Omega, uba nyngkong bad uba khatduh, uba sdang bad uba kut. Ha khmih, nga wan kloi, ka jingwan jong U Trai, ngan wan kloi. Un sa wan, bad un sa wan. Nga kwah ban ong ïa phi, khreh noh katba ka por ka dang don. Te nangta lada phim pat ïasuk bad u Nongpynim, ïasuk noh. Lada phim pat phai U Trai, phai noh. Lada phi dang pyneh, pynjem noh ïa ka dohnud ka jong phi katba ka por ka dang don, nga ong ïa phi. Te nangta lada phim pat shakri bha ïa U Trai, phai noh da ka dohnud baroh. Shakri noh. Wat ym ai shiteng shiliang ka dohnud ka jong phi, ka jingim ka jong phi sha pyrthei, shiteng shiliang sha U Blei. U Blei um kwah ïa kata ka shiteng ka jong phi, u kwah ïa kata ka shispah ka jong phi. Te nangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, kylla ka mut, pdiang ïa U Trai, ba nga ngeit kiei kiei baroh kin jia long thymmai. Ba U Trai hi u la jan wan ban rong noh ïa ki bangeit. Te ka daw long ready. Long ready, ka jingrong noh ka la jan. Blei un kyrkhu ïa phi kane ka por, nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi. Trai, nga ainguh ïa me kane ka por, ka bynta ba ki khun jong me ki ïohsngap ïa ka ktien. Trai, ka ktien ka jong me ka nang pyndep, ïa pyndep ka ktien jong me. Ka la ïathuh lypa ko Trai ba me me long U Blei ko Trai uba ïathuh lypa shuwa ba men leh ïa kiei kiei baroh, ba khnang ba ki briew kin ym long kyndit, khnang ba ki briew kin ym sah ha ka lyngngoh, me leh ïa kiei kiei baroh da kaba me la dep ïathuh lypa. Ba nga ainguh ko Trai, ka jingïathuh lypa ka jong me ka nang jia bad ka nang urlong na ka sngi sha ka sngi ko Trai. Ngi i, ngi sa i ko Trai, kiei kiei ko Kynrad Trai, ki jingpynkhih ha ka pyrthei ha kine ki sngi ki ban wan. Ba nga duwai men kyrkhu ïa ki khun ki jong me, ba kin ym sngew khuslai, lane ba kin ym sngew duh mynsiem, lane ba kin phai sha me, namar me tip ko Trai ban ïada ïa la ki jong ki briew ki jong me. Nga duwai, nga kyrkhu ïa ki khun jong me baroh, ba kin ïeh noh ïa kiei kiei baroh, hynrei ban bud noh ïa me ko Trai. Ka pyrthei tang shipor, bad shisha ko Trai ka long ruh kaba shukor. Kyrkhu ïa ki khun ki jong me Trai, ba kin bud ïa me uba long ka jingshisha. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai, nga kyrkhu. Amen. Amen. Trai un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïashem lashai ka sngi. Blei ka jingsuk long ryngkat bad phi. Amen.